Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Deputy Commissioner Jongka South West Khasi Hills District ka kong karamay kharkongor ka santri ubna Jembang Arajar Arpuway kalapanmi de ka hukum ban phakang khardablut ya baro ki school bat ki college ki badan hapo upodu sam Jongka South West Khasi Hills District kom shibenta ban te lakam ya ka jingsa priang state hadu kata-kata Jongka khlam jingpang COVID-19 ha ka jalla baro ka way kat kum ka hukum balapanmi ka Deputy Commissioner kalaptha babaro ki secondary school ki higher secondary school bat ki college ru kumjo ki badan hapo ka district ki deban pansange shwaya ka jingpan long class nado ka santrik ubna Jembang Arajar Arpuway hado ka shipotrik ubna Jembang Arajar Arpuway tat hado banda panmi hukum da komway pan Shusho ka Deputy Commissioner kala pentibru bagi bor penyat school bat ki college ki la ban penlong ye ki online class bala ailat ru ye ki kena school baki la ban ye kendo ye ki nong hikai shaki jaka puli lada ki don ka nugu jing e tang bakin hap banda bot renti pat ye ki kendon bala ptha daga tenat ka koj ka khia Shusho ka Deputy Commissioner kala pentibru ba ki examine jong ki school ki nyai bet kumbala pen ben Nalor kani ke Deputy Commissioner kala penmi ru ya ka hukum balap tha janai ha ka baya dei bat ki kali kamai ki bakit ya ki nonglet jinglet ki baju kamai ha po upod usam Jongka South West Khasi Hills District